Kublai pi baro ing tang sobai pi sa sisin pat lengbakan nega kubojungi ke menta. Hadin ke jing ptai bom hatemetor men haka kendai trik mentau banai. Bat habalakam ya kanega jing pen ptai bom daga kenhun senking atiar ka Neutrap National Liberation Council HNLC. Lengbakan terkerpang jongka kabala tip kum ka kenhun butnar Shadow Squad. Ubak sanggupan nong trau ujina sekretari kom public sekretari kanega seng lengbakan post jungu ha ka Facebook account jungu la pensyai ya ka jing ai kerteng ya ka tat kerpang ka tip kum ka butnar Shadow Squad. Nang no la sim la ne ya no la ai nam lingba ka ne ka kerteng ka ai butnar Shadow Squad. Bangin dia syai bah tu nginya pule da ka ne ka jing tho ka la tho ha Facebook account ka jong u. Ka ne ka jing tho ka la tho kum ne. U butnar disiat u de udkhot ka channel si u badai na mau pen. Bat ubala klat aka jing yakun bat gisot ha pelau jong ka State Central Library House nam ka knai spa knai pesau. Lakir kut ya butnar da kisot. Klem jing ting mudur udang yo ban siat ya arngut kisot uwe na rendang bat uwe na syadam. Hadin kata ki pulit kila sendrik kuli u ula kelon no hamadan wat la kata ru udang tare ya ketiar siat. Dai ha kata kapor bagi pulit ki siat biang u bat usak klat no hasyan. Bat ha kata kapor la don ru rengkat ba uwe pat udkhot ka channel si ubala kemno da ki pulit hak tahi. Bat utau udkhot barim ka channel si ubala pendam white no yelade udang em hadu benta bat utau de uba ken sai jerwa ba hep jerwa. Ngi kemilti ba sisin kesngi ngin sayo penyeng yo modur jong ubutnar ha kate ke jaka ke jinglen lade jong ne ruslur kenyai long kimat di ya kilong din jongi. Kumta ling ba kan ke jingtho jong u hapo ka Facebook account ka jong u ngi sotu syai ba ya ka butnar Shadow Squad ula sim ya ka kerteng jong uwe ni dukhat jong kan ke seng HNLC ubala klon yap how to snam ka knai spa knai pesau.